khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA barim ka Congress na Mylliem Constituency u Bah Ronnie V Lyngdoh u la ther tyngeh ïa ki seng riewlum kiba kmen ïa ka jingher jong ka seng Congress, ha kaba u la ong kim kren ei ei pat haba ïadei bad ka jingkiew jong ka seng BJP. U nongmihkhmat barim ka Mylliem u la ong ruh ba ka seng Congress kan nang khlaiñ katba dang mih ki sngi. U la kyntu ïa ki paidbah jong ka Mylliem Constituency ban thep sha ka Congress. U la ong da kaba leh kumta ki paidbah kin ïoh kata ka jingsngew shngaiñ bad kin ym don kata ka jingsngew ïapher ha ka niam, ka ktien bad ka culture. U la bynrap ruh da kaba ong democracy ka mut da u paidbah, jong u paidbah bad na ka bynta u paidbah. Hynrei ha ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ka dei da kiba riewspah, jong kiba riewspah bad na ka bynta kiba riewspah. U la ong ka jingpyrkhat jong ki paidbah ha kane ka kynti ba mynta ka long ba ki rung sha ka politik ban shna pisa. Tang kawei kaba nga sngewtynnat ka long ba ngi shu ong ba ki khun samla jong ngi ki ïaid bakla. Mynta ngin pynïaid ba ki khun samla jong ngi kin pyndonkam ïa ka bor met jong ki, ka bor pyrkhat jong ki ban ai ka jingshakri kaba biang ïa ki nang sahlang. Kumba ong na ka ktien phareng, ngin channelize ïa ka youth energy for a meaningful purpose. Ka mut ngin pyndonkam ïa ka bor pyrkhat, ka bor met bor phad jong ki khun samla ban wanrah ïa ka jingmyntoi. Sngewkmen ba ha Mylliem kumba 3000 tam, 3000 shiteng tam ki khynnah ki la pynïasnoh bad ka seng Congress. Namar ki khynnah jong ngi ki don ka mynsiem ban shakri. Hynrei lada ym don ban ïalam ka lynti kaba biang, ym don ka rynsan kaba biang, ym poi shano shano. Hynrei nga i ba lyngba kane ka rynsan, lyngba kane ka Youth Congress, ngi lah ban ai ka jingshakri kaba biang ïa ka imlang sahlang, ïa ka shnong ka thaw, lehse wat ïa ka jylla la jong baroh. Sngewkmen ba hapoh ka jingpyni jong ngi bun ki khynnah samla ki la pynïasnoh sha kane ka politics. Ka politics kam dei kaba sniew. Kam ju don kano kano kaba seng kaba sniew. Ka niam kam dei kaba sniew. Ka shnong kam dei kaba sniew. Ka politics kam dei kaba sniew. Lada sniew, dei ki briew kiba rung hapoh kane ba pynsniew. Lada hapoh ka shnong ki briew ba bha kim rung, te kan sa sniew ka synshar shnong. Lada ka politics ki briew ba bha kim rung, te kan sa sniew ka politics. Kumba long mynta, phi peit ka jylla jong ngi la jah burom, kumba la kren ki nongkren shakhmat. Ha kano ka bynta kaba ngi lah ban sngew sarong ba ngi la paw shakhmat? Baroh khoit sha trai. Ka pule puthi, ka koit ka thiah, na dong sha dong sha trai lut. Balei? Ba ngi ïa bakla ban jied ki nongmihkhmat. Ba ngi ong em, ka politics kaba jong nga, nga tang ym rung. Hynrei ka politics pat ka ktah ïa ki bynta baroh khoit jong ka jingim jong ngi. Phi ong ban wanrah ka roi ka par, ban wanrah na dong sha dong, ka dei ka politics. Te nga sngewkmen ba hangne da ki hajar ngut ki khynnah jong ngi ki la pynïasnoh sha kane ka Youth Congress ba ngi lah ban wanrah ka jingkylla. Ngeit ïa nga, lada phi kwah ban wanrah ka jingkylla, hap rung kita ki rynsan, hap rung ki platform kiba lah ban wanrah ka jingkylla. Shu ïasnoh kumba sha kine kitai ki seng, shu long shongshit. Khadduh khadwai, ngam ong, ngam kren beiñ ïa ki seng, ïa kiwei ki kynhun seng. Hynrei lada phim rung ha ka kynhun ka rynsan kaba biang, ka shu sah tang ka jingïakhih, ka sah tang ka jingdawa, ka sah tang ka jingshitom, phim ïoh ban peit ïa u soh. Hynrei lada phi rung sha ki rynsan kaba biang, mynta kum kane ka rynsan jong ka Youth Congress, phi lah ban ïakynduh, lada don ha ka bor ne ym don ha ka bor, phi lah ban pynsngew ïa ka jingeh, ka jingdonkam paidbah. Kata ka dei ban long. Te nga sngewkmen ba hangne wat u MLA jong ngi um kit khia ban peit, ban wanrah ka roi ka par, khamtam ïa ki longïing longsem kiba donkam ka ïing ka sem kaba skhem, ka ïing ka sem kaba syaid, ka ïing ka sem kaban lait na ka slap na ka leh. Ki Youth Congress ki leit synñiang para ma ki, imat kumba 10, 15 tylli ki ïing la dep pynpaw ha kine ki lai song snem. Kata ka mynsiem kaba ngi dei ban rung sha ka politics. Ym dei kaba ngan ïoh aïu ngan leit rung politics. Baroh shi katta ka long mynta, ngan ïoh aïu. Khot meeting sam aïu. Da sam te leit, da ym sam te ym leit. Em, ka la dei ka por kaba ngi dei ban ong, kaei ba nga lah ban noh sha ki imlang sahlang. Kaei ba nga lah ban noh kum u dkhot jong ka seng Congress ban wanrah ka jingkylla kaba bha. Kata ka dei ban long ka mynsiem. Lada shu ïa rung tang ban kamai lade, phi i mynta jah ïa ka jylla jong. Ban siew tulop ïa ki nonghikai, ki nonghikai ba pli hap leit dawa. Ki doktor, mynta haduh bnai March, ki doktor ym ïoh tulop. I khun jong nga dei doktor, ïa tip. Shu long ba ding samla. Nang don nga u kpa ban pisa. Da dei ba la don khun na katei, te la jynjar. Kata ka dei ka bainong kaba ngi ïoh na ka bamsap. Mynta ki doktor, ym dei shuh tang ki nonghikai, wat ki doktor, ym ïoh tulop hadien bnai March. Kin shakri kumno? Ki doktor ki dei ka ïap ka im. Wat ïa ki doktor mynta ngim ai tulop haduh bnai March. Kaei kane? Ka dei kata hap ïa pynïasnoh sha ka politics ban peit ba kan ym long mynta. Ban peit ba ka synshar khadar kan ïaid beit. Balei poi haduh katne? Haba jubor ka bamsap, ka mut ka roi ka par, ka jingïoh pisa, ka revenue jong ka jylla kam don. Te siew tulop kumno? Phi la mutdur ka jylla kaba ym lah shuh ban siew tulop ïa ki nonghikai, mynta siew ki doktor. Ngam tip ha ki bnai ban bud sa ïano ban duh tulop. Ïa bishar bha ma phi. Mynta ban sam ïa ki briew ban ïoh thep vote 5000 don. Ban siew tulop ïa ki nonghikai ym don. Ban siew tulop ïa ki doktor ym don. Kane ka dei kaei kaba ngi hap pynïasnoh sha ka politics. Phi ki khun samla, nga ai khublei ba phi la pynïasnoh sha kane ka politics. Ngin wanrah ka jingkylla, ngin wanrah ka jingtrei kaba bha, ngin wanrah ka jingtrei kaba khuid. Haba la roi la par, baroh kane ïoh mynta la. Hynrei haba jur ka bamsap, tang khyndiat ruh myntoi ba bun jynjar. Te nga sngewkmen, nga sngewdap da ka jingkmen, kumba nga ai khublei ïa i rangbah shnong, iba ngi la ju ïakynduh sha ba dang long MLA, ngi ïa treikam, ngi treikam da kaba khuid da kaba shai. Kano kano ka skim kaba ngi ai, ngi ai da kaba khuid. Lada thoh 1 lak, ïoh 1 lak. Thoh 5 lak, ïoh 5 lak. Ym don jingleh tuh jingbuhrieh hangno hangno em. Ba dei ban ai sha ka shnong, ïa sha ka shnong. Ba dei ban ai sha ki skul, ïa beit sha ki skul. Pynbeit beit, pynïaid beit ma ki da kaba khuid da kaba suba. Ka dei kata ba ngi kwah ban pynrung ïa ki khun samla, namar ngi ka sa poi ka por ba ka rta kam shah shuh, lane phi paidbah phi ong, "Oh, Bah Ronnie te u la tymmen kino." Te mano ban mih beit? Hap mih ki khynnah samla kiba don ka jingkitkhlieh. Nai ka jingkitkhlieh. Lada ngi bakla, ka mut ngi shet ïa lade lade. Kumba long mynta ka jylla Meghalaya jong ngi, phi peit da ka jingkyrduh. Phi leit sha ïew sha hat, phi kylli ki nongshong nongïew, long kumno, ani i bah la hirang lut. Balei? Da jubor ka bamsap. Mut ka pisa kam tyllun shuh sha ki paidbah. Phi peit ka pule puthi, phi peit ka koit ka khiah, phi peit nangtong sha dong la hiar lut. Dei nangta, ïa rung sha ka politics ban wanrah ka jingkylla kaba bha. Sngewkmen hangne, phi peit sha ka mon jong nga, ba dang samla ba dei leh election. Phi peit i Bah Batskhem iba dang samla. Bad i Sarpala ruh, kaba Shillong i mat ba la jur ïa ka jingkitkhlieh, shñiuh la kham khur, dang samla, dang tam ma nga kata. Ba dang samla lut baroh khoit. Te nga sngew ka dei kata, ba sngewkmen phi ki khun samla, ïeng skhem. Ïeng da ka mynsiem ban shakri. Kumba ong uwei u riewkhraw, u president jong ka ri America, u ong kumno? Wat pyrkhat kaei ka ri kan leh ïa phi, pyrkhat kaei ma phi phin leh ïa ka ri. Nga sngewngeit ba ki khun samla jong ngi kiba pynïasnoh sha kane ki don da kata ka mynsiem. Nga lyngngoh ba ki ong ïa wai kane ka ïing, ngam tip nangno ki dei pynmih bai wai. Te hynrei ba ki don ka mynsiem ban noh synñiang, te nga tharai ki siew. Kiew ka seng BJP ki kumba ki kmen. Hynrei ngeit ïa nga, ka seng Congress kan nang mih ki sngi, ki bnai, ki snem, kan nang khlaiñ. Kan nang khlaiñ. Namar khatduh khatwai, wat ki paidbah ka ri India mynta ki la sdang sngewthuh ba ka dei tang kane ka seng kaba ngi lah ban trei. Phin peit, nga dang peit ka kot khubor mynne ha ki media ba uwei u nongïalam uba dang samla nangtei na poh Maharashtra, u Aditya Thackeray, nga tharai ka rta kum kine. Ha, ki 40 snem. Mynne da ïa kdup ïeit bad u Rahul Gandhi. Ki ïaid lang katu ka Bharat Jodo Yatra. Kata kaba ngi ïaid nangtei naduh ka, na poh Kanyakumari, naduh jong ka ri India shaduh sha khlieh duh jong ka ri India, ban peit ba ym wanrah ïa ki nongshong shnong ka ri India ban ïa sngewpher tang ha ka niam, ha ka ktien ka thylliej, ha ka jaitbynriew. Ka mut ban wanrah ka jingïatylli. Kum ki nongïalam seng Congress ki ong, unity in diversity. Ka jingïatylli ha ka jingïapher. Ha ka jingïapher kaei? Ha ka niam, ha ka jingïapher ktien thylliej, ha ka jingïapher jaitbynriew. Ka mut ngin wan beit ka jingïatylli, ngin long beit. Te mynta buh, seng saiñ hima sha kiwei kiwei ki jylla, naduh na Punjab, napoh Bihar, napoh Orissa, West Bengal, Telangana, Maharashtra, ki mynta ki la sdang ban kyntait ïa ka BJP. Ba ki la sngewthuh kane ka seng kaban sa pynduh, ban pyntlot pynsynjor ïa ka riti synshar ka ri India, kan sa pynduh pyndam ïa ka synshar khadar paidbah. Dei nangta ki ong em, ngin ïa lait lok noh bad kane ka party, ngin ym ïatrei kane trei lang sha kane ka party. Te nga sngew nga ngeit ba ngi hangne hapoh Mylliem ruh ngin ai ka jingkyrshan ïa ka seng Congress, ba ngin ïoh ban ïa shongsuk shongsaiñ, ngin ym don kano kano ka jingïasngewpher tang ka niam, ka ktien thylliej, ka riti ka dustur. Ngin ïa long kawei. Kumba ka seng Congress hi ngi ngeit ba ngin ïa long kawei, ym don, ym pher lada ngi ïapher ha ka niam, ha ka ktien thylliej kumta ter ter. Te nga ngeit ba hapoh Mylliem hi ngin ai ka jingkyrshan ïa ka seng Congress, kumba kiwei kiwei ki constituency ruh kan sa jop bun ka seng Congress. Nga tharai don i president jong ngi hangne, i Ma Vincent H Pala, i sa ai ka jingshai shuh shuh ba kylleng sawdong mynta ki paidbah ki la thrang ïa ka seng Congress. Nang ïai shakhmat ban shakri, nang ïai shakhmat ban wanrah ka jingkylla kaba bha, nang wanrah shakhmat ba ngin ïoh kata ka politics, ka synshar khadar kaba bha, kaba khuid, kaba im sngi na mynta, u luk u lak, u duk u suk khamtam. Ym dei ban ïa pyrkhat ïa ki heh spah kumba long kane ka sorkar mynta. Democracy ki ong kumno? Da u paidbah, ïa u paidbah, na mynta u paidbah. Kane ka sorkar mynta ka long da u heh spah, ïa u heh spah, na mynta u heh spah. U duk u suk sharoh. High level lut baroh khoit. Namar balei? La shu pyrkhat beit ba ngi dang hangne ban kamai spah. Te jia ïa u, te jia ïa ngi mynta. Ba kaba nga ong ïa ki, ki nonghikai mynta bapli hap leit thiah ba surok ban ïoh ka hok la jong. Ki doktor mynta haduh hadien ba nai ma shu ïoh tulop. Khmih lynti pat ba ki doktor kin shakri, kin ai jingshakri ba biang. La hi. Kata ka dei ka sorkar kaba ngi ong da ka ktien phareng ka la long insensitive, indifferent. Nga ïa dep. Ha, ngim don jingsngew ei. Te ka dei kata, ngim kwah kum kata ka politics, ngi kwah ka politics kaban ïeit, ban shakri khamtam ïa u duk u suk, ïa u luk u lak. Khublei shibun ïa phi baroh khoit, nga ngeit kane phi la ïa wan, phi la ïa don ka mynsiem ban ai ka jingkyrshan, sngewbha leit sha ki dong ki shnong la jong, ïalap lem, pynsngewthuh lem ba dei mynta ba ngi donkam ïa ka seng Congress, ka seng Congress ka donkam ïa ngi. Khlaiñ ka seng Congress, ka jingshngaiñ ka dei ka jong ngi, tlot ka seng Congress, ka jingma, ka jingsyier ka dei ka jong ngi. Ngan ym pynjrong shuh ktien jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.